Hadin badaki bun snem bakathan jirang kalaud kalanam syaki bor sorkar ha kabayidei bat kejingdon kam banyo ya umbam umdi kebabiang hapo kisenong kitau menta kesngi ka arpoi tarik ubenai September arajar arpau layo ban peniang sendon ya mau nongrim jongga nongrim jirang combine water supply scheme kabala penmang hadu henriu klur prapolak saupon nyojar lais pa tengka ha kaba lawan ban pli yau neu mau nongrim dau menteri ka sorkar jela ubadi pej ya katanat PHE uba samlin malngyang ha ka jingidon lang jong uba sostno sotun ubadeu MLA jong ka jirang constituency uba Victor Rani ubadeu MDC ka jirang constituency ikong RM Kurba ibidei deputy commissioner ka Riboh district uba CR Chalam ubadeu additional chief engineer zone 2 PHE department ka sorkar jela uba Ekhongwer ubadeu executive engineer PHE Nongpo division uba Dis Imyong ubadeu BDO jong ka jirang CNRD block uba Ambrus Sangma ubadeu chairman jong ka Dorbar Pelun Nongrim jirang area upa RH Walang ubadeu im jong ka Hima jirang rengkat bat ki menteri jong u ki officer jong ka district bat kat to ka ne ki rupai ba ki balawan ban sakhi ya ka ne ka jingbu mau nongrim na menteri ka sorkar jelah namar ka jingduna ki kampen roy hapo ka ne ka thany ha ka jing roy priang jong ki khun samla kilapan pau ya ka jing sadin jong ka thany ka jing men ma jing so Ngiwan dan takasi Bandon ringkat Ban yasaki Bat banteng ruyapi Kinong nikmat Ki officer Kinong yalam jongi Namar kajing Wan boy jongpi Mentah hasrong jongi Ban ai ka combine scheme Leng baka ni ngi kermen scam Ngin yo ka umbabyang Ka babaro ngi kwilanti Ka babaro ngi trang Oh ngi yang bantang Supaya pi Kinang yalam chongi Namar kaji Nisno tho bapia shim ya kane kasni kanong kasni ka bakodor ya kane ka thanjo jongpi ba pinya benta lang ya kata ka ka banwanhan ya shnong jongpi haman lately yang I haking ligi samtli shnong aspa ar samtli yang ki bakodor ki bapia don hangne bangi kerpat na kaliang kajangi ba hadin bangi las dang ya kane kam kan wan ka jinya trailer namar babun sir ni shemba kikam kisa akut mo hakishnong kithaw ka de namar ba kamdan ka jinya smuthu hakishnong kithaw tingi kan men ba kumba pilay pensno hangi ka jing ka jong pi ban lek to kam tam hakipor talang tingi kan men ba kan ka bha ka banwan hashnong jong pi kan nong bata ka ba pilayat Daya kuat terang na mesin jongki te pinsmo baharu ndakalawan ro pataka kam bakan sedang kan ya syat nung dan menur ban pentut ya ka
nomor ba kapor kamsya ni dan target hakan ni ka scheme kata kami ang JJM ni dan target bat ko mentau benahi ru bala batai menne ki engineer ki ang dan ka target ban pendek lah hajar tadiki yang mentau benahi kalau ke ka ba bende gani hendrai daga jinge trelang ke jong ki baro di bente we nong song pinya semua di pipeline ki baya ki snong ku jong ki ban pek ba nong dan kinu no jing tenjat di kamar yang ku bala keren ki ba hikmat jonga nomor baro kila om ba ni dan kam ban penne ka telong katahi ka ba koridor film ka telong ka ba ni kersoy ngimla ban penne en ka scheme kum kinong nikmat jong kanikaten jirang konsensi kabi ke jongi giron asanda banya perkhat banya tei ya ka konsensi ke jongi ngasoban ai ke jing khubleru ka memorandum kadang poi hakti ke jongi ila ai ya ka declaration ban pen pau hapi ya ke jing kam jong ka school ka jong pi ngaya ke jing khubleru ya I het jong ka district ka jongi I madam aram kurba iba treshtom nakabenta ka district ka jongi omla banlen pietip baro by day iway na ki observe bashimkya habaro ki benta ha ka district ka jongi dengan soban penparu ia ka jingkublei nadu I additional chief engineer I marshalam ibadan lang hakane kapor ki officers I SE jongka district ka PHE department EE jongga PHE department jongga district kajungi nongpo division kasoban ai ke jing kublai ke jing chimkya ke jongki officers jongga department ESDO baroki staff naga department ya ke jing chimkya ke jongpi naga menta kene ka project kabamangi metagasngi nginyo ban khap ribon nginyo ban play ban bu maunong rim nakabanta ban penjai kam bat ban yo ban penpoi ki jingnun kam eka umbam umdi hakishnong ki bahap hakini ki santali kishnong kubleshibon ipayem jong kahima jirang ya ke jing komno ban penorong ngaken mau nakaliang jongaku mu emily nakapor shakapor ngan rung shaki minister ngan rung shaki department ki affair na ka banta ka jingdan kam ka joki ki palba tekum unong mikmat ngadap da ka jing sokya ka bakraw ha dok da ta ha bangapet baki palba ha ka konsensi ki ya kendu ya ka jinge te ha kene ka ski ka bakar pang ngasngo ban penpau mat joki baro ya ka jingsok men ka bakraw bat kini kishnong ki joki kini ki santali kishnong ki banyo lingba kani ka combined water scheme kumbala penpau dai additional C hot ya kani ka project lamai pang na dugipor ki bakaman shwa Henry nakadaw bamlakir kisus kiba ompala ban penbiang bat menta hadin malayo banyak keren banyak thirsani ba ringkat badu local MLA badu minister iba shimkia nagabenta omtang nagabenta ka konsensi kejungi Henry nagabenta ka jelahi borokowai kumang lapan pao mene ngasusarong banyo yaki minister yaka sorkar ka ba shimkia nakabenta ka jingnan kam ka jupi ki palba kumula kren dai madam DC arang kurba dakan mau ba ngihaban pensa penne ya kamay marang ka jungi
lada bangi don kam banyo ya ko umbam ka bukut lali lada bangi don kam bangi yo ya ko umbam umdi ka babiang ka bapahu pahai kajing ot iki deng gise kajing penselen iki klau kala ban kta shibun ya ka mai marang bat kala kta shibun ya kene ke jaga kajungi bat kala ban kta ya ka project jong ka PHE namar ba lingba ka jing pensa ya ki klau ki betap iyo ya ka umbam umdi Kumbala penpau deki nong yalam nagane ka dong ka thain jo kine ki santali gisnong ka memorandum ka bapi pilapha nga so kumen ado ka daga cha ha ka ba mapi kum ki nong yalam pidon ya ka jingket kle na ka menta ki pai nong shong snong ki bodon ha kine ki nong kendong ki jongi ki bahap ha kane ka consensus ka jongi sibun ki ba mapi pilapan pau te na kaliang jonga kumbang jule e nagapor shagapor ngamju shongthai kumno ban pinsno hagi department gi baper ban ngan ra e kini ki issue baro hagi department kumno bangin saindor nagapta kini ki shnong gi jongpi kumno bangin chau ki lat ki lenti nagmata kini ki shnong gi jongpi naganta ki paiba ki badon ha kini ki shnong ban so ban penpau ma jongpi kawai na kisnong kiba ha border bat ka Assam kum Selyang menta galayo e ka sanction e ka road project lingba ka RIDF kumba arkrul kalong ka jingmento ina ka menta itu kisnong bat shen hikin sakot e ka tender bat kin saslang ban pentrai kamno ka konsensi ka jongi ke de ka konsensi ka bayar hado kata bat shibun ki jinglon kam sir nga sai pi fly e fly kajinya nanti ke nanti memene tang ha ne ha nong rim jirang ka jingjai ka ba nga sarai ma pi filala ban adjust ban tip kumno ban ya compare ki we ki consensi te nang ne na nong rim jirang ngidang don si bon ba ki we pa ki jaka ki ba jngai ki ba baro ki pat ba ha ka consensi ki akendu e ka jinge kung ginong mikmat ngala jikren bat i MDC nagapor siya kapor ba kamlong kabasuk ba ngintay yakane kan nong ba ten jirang konsensi tang hakasiklep mat kamlong kabasuk bangila ban pinpoilot iki jingnon kam haman laka way pa kaway ka longying Henry ngidon kam ya ka jinge terilang ka jompi ki paiba ngidon kam ya ka ti ka diang ka ti ka mon ka jompi kane ka pichi scheme ka bang iwara menta lada mapi ki paiba ki pai nong shong shnong baro pindon ya ka jing konyo lene ka jing tharai snew lene ka jing bamhun na ka leng ka jompi te kane ka project kala ban ulong te kumala kren na imaram DC i additional C kila mention kila banjul kano ka project kadon kam ya ka je telang ka jong pigi palba ka sorkar ki departments ki baper ki wara ya kino ki project ha ki shnong ki jong pi ki wara kino ki project hamala kisnong ha kisnong ki bahap akali ka consensi kadai ban pensuk ipi ki palba tingi don kam ya ke jinge trelang gimdai ban yang barobor ha ka opposition yang bat kinong yalam ki badon ha ka ruling ban ai ya ke jinge trelang ha baro ki benta te ko munong mikmat ubai ju jongpi ko ki paiba ki ba i ki jonga jong kani ka ten jirang konsensi kerpang ha kani ka sngi jong kini ki santali ki shnong ki ban yo ya kani ka scheme umbam ka ba lingba ka sorkar ka lingba ka PHE kinwara ha kani ka shnong jongpi kumla pen pau
Di kiway ng kinong tren na kamat, inong ilam jo kini kasnong ujong pi. Ipaim, ba kiway kasnong ru kidon kam. Ya ko umbam umdi kababyang. Kumu nong mikmat ujong pi. Nakapos sa kapor na jekren. But i minister badan buram jongi isa samlin mangyang hakabide ban penpoi yaki baro ki jinglan kam ko umba mundi syaki snong ki kenong baro ki badan hakani ka konsensi ban akermen scam ba usnam ada rakwar baro ki paiba kinyo yaki jingmentoi lingba ka PhD department Om tangani ke projek kabalala ban penolong hakani ke snong ke jompi hakani ke santali ke snong ngaslo ban ai ke burom ke bakrau ya ke sorkar MDA ban ai ke burom ke bakrau ya honorable chief minister ya honorable minister badan lang ban i menta jong ka PhD department ibala pediang ya ki jinggar pat ki jong MLA jong pi ka Western Jirang Combined Water Scheme ngatrai pimpa dia iya ka kot kubur ba mangi ngila pelmi herre ka project la jander pinsai i haka inauguration kine ki mak ki benta ki ba mangi kum ki nong mikmat itu kia do dam nam ta ki paiba ka Western Jirang Combined Water Scheme ka bakintup ekidik snong bador baro balakwa rani bari benong sai nong spung nong klau kumta terter kitay kisnong baro kinsayo e ko umbam umdi kababian iron kam sibon kita ki project nakabenta ka konsensi ka jongi kumbang la ka pao kamat joki ki paiba hakipor bangawan ban kerpat ya ke jingrap ke jompi shwa ke election ngaju banjo nakapos ke kapor baka konsensi ke jongi onomla ban pendap tangda ke MLA scheme ngiron kam ye ki central project ki bala ban develop ya ke konsensi ke jongi ban ngaso ban penpau ya ke jing so sorong hakmat jompi baro hagane kapor ba hadu menta ki central project sa babura makmat jompi nila cross ya ka aspa nyopo krur hado menta kene ka peli ba ka sorkar MDA ki minister haki department ki baper ki snap ya ka jingkarpat jong MLA jompi tenga so sarong bat ngaso nga dapram ya ke jingle bha jong ka sorkar nakabenta ki paiba ki jongi bat kumbang raw mane ka konsensi ke jongi ke de ka konsensi ka bayar bat kila bandon hangne tai ki jing bambiang ki jing bampala ban penbiang henry ka jing ete lang ka jong pi ki paiba jong ka konsensi baro kawe but MLA jong pi MDC jong pi ngin san nangla susu ban trei kamba ban warra ya gibon ba ki development lane ki kampen roy haki habaro ki benta naki departments ki papero per kren ki kren ki jong pi kren adu ka mensir ba pi sa ba hoy ki nong yalam ki ba kraw haka partai berakawi ide ki balingkon kitep yunam polion udah balingkon u presiden jengi bakal Abdul Kalam ru balingkon presiden jengi bana sukhat menta balalit no Pranab Mukherjee ru balingkon ngapai usia minister jengi ba menswa iba bibiling do ru balingkon tengah try bahangge ru saki sawai nong yalam umban long kumuta mau jam banlong bakra wakana unong yalam jong kanika konstitusi kublai sibon badeng bangai kublai ru IGC jongi wan apeleng kijing pun kam ila pelai kenang banuan seni di MDC additional CE SE
bat baro na dui video jungi pa bat ki nong sen sa snong kam tam ya ki pai ba nong sen snong jong ka ni gan nong rim jira oi nga so thu ya ka ke jing don kam ke jong pi ka ba pi kran hang ni ki ne ki jing don kam ke jong pi ki ba pi bo akmat ki nong ya bat hanga kom minister ngila pen urlong ya ka ni leng ba ke jing trelang ke jong pi ki nong song snong bat UMLA jong pi lara biong nyai lai noi UMLA kini ki jingang no jong pi kan num long namar ngim tip ya ke ki jing don kam sia kini ki snong ki jong pi dai leng ba UMLA jong pi upan snow sia ka sarkar bat ki minister bat hajin kata ki minister bat ke department ki le ya badon kam leng ba ke jingwan bot dien UMLA pai ba ye hoi ka tip bakal ka scheme jong pi hang ne ko long kum ne kum bakalong menta ki don tang aspa ap san ye ka sanction jong ni ka scheme ko long ka ba he hadu riu krul prau kolak sau ko nyau hajar lai spa tingka da kenya jing don ki nong sung bat ka pisa kala he palat ka pisa dan UMLA jong pi wi palat wang ai la ka ai sa da ka he ru da khindiak ki brio ada la ai ka pang ya kani bat ndai tang ban ai ko pok sinong ban pen pai ni ko ha ki ting kong yeng ki jong pi man na ka wai pa ka wai ka long yeng phin yo i ba ka ni ka skim kan sa poi ka shar ha ting bo la ne ha klau yeng jong pi ha to phim ka man bai ba ngong ye pi ha ka jing im ke jong yi tre lalang yong iduna surok kiong ka surok ka de chit snam ban pen poi ki marap sayo ramdon kit snam ka kali ka ma banya mo nama ka snam ka ma banya adam don tiet ya ka school kiong ka de education ka de ka jabi klam ka jabi ban perkhat klam nang klam star klam nang ban tho ban pule ka long le no e ka khai ka pateng kiong ka de ka jakpo ma tham don ka kam ban khai myo pisa myo chet ba nak ta da ka po ka changi karap karyang kiong ba de butlu ban karsan ya ka yeng ka sam han rai man ta long e pi habai de bat umba mundi kinong na ka e pat ba long e pi kin nong rim jiran to tip man ta ni ka ski ka umba mundi ka dei ka mensi ka jingem yangi klam ka ngem la ban namar ha ka met ki changi nyau po pasan la sna da ka bat ki balai ta dei ta ka sieng bat ka sni do jongi e hang dei ngong pi ka ne ka skim umba mundi ka long sha ka pat don kam ha ka jingem jongi ki brio hoi ngi ju ye kran man ta hang ni yang tingkai ya ko ban sumar ya ki klau ki tab ban sumar ya ki saudong ki saukun ban nampam patha ya ki ding ki si hare ina pait hangne kat ne ki ding ki don piong tuna ngam so thu shu komot ayu ngara pait ngayeng hangne baro ki don ki kha baro ki jangam hare ina bisar bha daga khmat pait bada khmat mensir ngayo i bakine ki basjangam ki dei satang kinyo ngon su ki ding ki barban naga da ngo pi ko ki pai ba nong song song to kan det thia to kala thia kala gam swa ban pom yu ki lalangi pom mi ki ding ki sit su pom patha khem don kam kan long ban ban ka jingma ya ka jingem ka jongi bat ya ka lawe jong ka snong ka thau ka jongi te kum ta ngong pi nalu mane ki khot banye trailang rengkat ki pai ba bat ka government ladang imi trailang ngimla ban penurlong ban penne pensa ya ki snap umba umdi ha ka ka snong ka thau ka jongi te manta hangne ngong pi ka sarkar Meghalaya lengbao chief minister jongi Konrad K Sangma
Ngit bersang kumno ban penpoi. Ya kini ki jingerap. Sabaro kisnong kibat ngai na kasor silong ngin pet kapang ya kata. Bak day nang tangada ngawan hiar sini kisnong kejopi lemba uemale ngawan na kamasim banyo iya ke gijing kejopi ha kani kisnong kejopi. Ombangan wan hangne ban susong kai baju sap ya ke kabangi kren bangi ruah. Hanrei ngawan hangne kumno ban penpoi ya kita ki jingerap naka sorkar sadu ki nong kendong ki badan sekendong ke serot baka mati jong sorkar kan paulang baro baka numlong le silang kanumlong i mina ya ki brio ki im senong kendong temanta kani ke tenat PhD gidonnya kani ke skim umbam umdi lengba ke central skim ka Jal Jeevan Mission ya ke Prime Minister jong dari India Narendra Modi Ula declare how Arhajar Kakhandai how benai Agos kasan tarik uang bakari India baro kowe kan yo ek umbam umdi sabaro kinong kendong iba song yeng sabaro kowe kinong kendong ban ai kan umbam umdi hala kiyeng te menta kum minister ni terkat menta usnam Arhajar arpau arpuei ban pendap ban ai kan umbam umdi Semanla kilong yin, katerkat kalong arlak sau hajar yin. Tingidon kumba sanlak prapo hajar yin, barakwe ke state sinong kendong, dan menta kasnam arhajar arpo ingin pendap arlak sau hajar yin. Jekane kalong kakam kabakya hadu kata-kata, jekumta, ngepan kejing kasa, kabar ratba, na kine ki village water sanitation committee kiba kila don haman la kisno kini training kat bat ka department bat UMLA bat ka sarkar ladang ye trailang kine ki mission ban ai siraki yang kisam kan long ka bajo temanta hakani kasni ngapan bana sepi baro tang hakani kisnong kaba ilakran UMLA hanrei ngapan tikna ya ke bais im jong ka hima jirang ila pansngau seki nongret bro idon kam ban ai ne ke skim bayem ngong ipi wat kuslai namangin pendaplut ya kane haus nam Arhajar arpuar ban ai saki snong he bat seki snong ret jong kane ka konstitusi bat ke hima jirang hi barok kawe jekom ta hang ne ke skim ngong ipi ngawan kum minister banyo ida laki jongki kman la kita kisnong ki don kamme me ko ka bengila pa bandarap hangne kalong siya ka badon kam hadu kata teng buon ki minister ki susong na sekretariat kim tip kumno kisnong nongem jirang kalong hanrei nang lawan bakalo iya kane bansaki kane dalade ngalap ya kijing sisa bat nang ni Bomba pla ai jing tho suwa male bachangaru nyen trailang ban pensngau ya ka jingdon kam ke joki ya kini ki school ki surok bat ki wei jingdon kam nyen trai lengkat na ka manca ni ka sarkar thnang pi ki jingkwa ki joki gen urlong bat kin long jing mentoi ke bakrau bat kam tam habai dei bat ka sub center jong ni ka health department ngas go dei ban long ban kersan cispa andang lalek dang ni kan selagi kenduk ban ibadang yo han minister ban chief minister ban ai no ek sub center hang ni po long rem jira bai bangong ipi ke bang ilai ke bang yosno ban ek ke jing ot ke jing nam ke jong ki kan ek sarkar MDA kan ek sarkar jong pai ba kan ek bas nam ya kecing bat kecing kia kecing sen kecing pi upai ba la pi ut ni chung ki long yalam ni ha ban snap ban le ya kata ban ya le persha ya ka ga upai ba ukwa ni kwa ban ya trailang nadu ka sensar ka khadar nadu ka imlang ka salang rengkat ka roi ka par bat ka chongsuk ka chongsai ka stie chongi ka long ka bajok ladang idon kajingi trailang ban penne
bat pensa ya ka song sok ka song san bat ka jing song skan pai ba ngong ye pi kim dai ban ret man si kai ka jing ka jok pi wan sakmat bat sgau ka jing ka jok pi bat ngin tep kita bat le badon kam